Haga jingle kai duran kop haprenga cherian persya ika Army Red. Haba pai syakane jingle kai ka Army Red kala yo bentep ya gul ka baningkong haga nge jingle kai haga minute ka basau peu ar lengbau liton shil. Badele magne ke shigul la pelong ya ka Army Red bakan khori ka nam job haga nge jingle kai da shigul lanon. Haga wei par ka jingle kai duran kop haprenga Bengaluru persya ika Indian Navy. Haga nge jingle kai ka Bengaluru kala la bat Pynliem sok ya ka Indian Navy hadu sau lanon. Badia gini kisau gol jong ka Bengaluru layo bantep ar gol da Pereira bad marshi gol layo bantep da Rahul Bheke badu Sunil Chetri. Haga jing lekai perlok haprenga Chelsea persya ya ka klub Amerika. Aba pai syagane jing lekai ka Chelsea kala khori ka nam job hadin bagalala abad Pynliem ya ka klub Amerika hadu lailanot. Haga jing lekai haprenga K-League 11 persya ya ka Totenham. Haga nge jingle kai ka Totenham kala khori ka nam job hadin bagalala abad Pynliem ya ki rang lekai baken sai jung ka K-League da sau lalai bad haga nge jingle kai urang lekai baken sai jung ka Totenham Huson oleh yo bantep argo na mata ka Totenham ta oleh yo bantep haga minit ka balai peu pra bad haga minit ka basau peu san plus r haga jingle kai hapreng ka Liverpool persya ka Arsenal haba pai syak nge jingle kai ka Liverpool kala yo bat penki jar nengkong haga minit ka bakhat lai lengbau Muhammad Salah bad haga minit ka balai peu sau ka Liverpool kala yo yang matep ya ka gol ka ba ar lengbau Carvalho badai haga minit ka basau peu ka Arsenal kala yo bantep ya ka shigul ka jongka haga nge jingle kai lengbau Howard bad hadu bukut ka jingle kai ka Liverpool kala la abad Pynliem ya ka Arsenal da ar la ka wei aga wei par ka jingle kai perlok ka prengka Real Madrid persya ka AC Milan haba pai syagare ka jingle kai haga kela step ka jingle kai ka long maria khai haga babaro artali kenhon ki klemla abad pinki jar adu bukut jong ka kela step badai haga kela min kata haga minit ka basan peusan lengbau Samuel ka AC Milan kala yo bantep ya ka gol ka baningkong haga ne ka jingle kai badai le magane ka shigol la pelong ya ka AC Milan bagan Pynliem ya ka Real Madrid haga ne ka jingle kai da shigol lanon.